Kani kadai ke Batisi TV. Bat pidang pet ya ka khubor baman kasngi belawan ra shepi da ka rupa. Bapentingan bat penbha. Ka shnongkut kabadon hajan ka shnong puriang ka bahap opo ka mauring keneng constituency ha East Khasi Hills district sa sisien pat kelapin KM ya ka riti kedustur omen barem bakila no shadien da ki postnam klem da buat perkheng show kumbajulong ka kabala penlong ya ka kenhon jong ka Batisi TV ban let chkeneng shnong ka dei namar bahadien ar postnam kenti kinong shnong hangni kila kendit ben rieu ban pen KM biang ila ka jong ka dei di tenrai kabala long ki mati ulong shwa manshwa henrei kabala jandu no hakini gisngi ki bamenta la arpos nam kenti kata na do snam arhajar khat nyaw balala kinong shnong ke shnong kun khamtam ki babun ki de kinong rap kila pen KM biang ya ka ket ka pajba hadien bala dep ot yau ka ba na ki pen thor jongki ka ba khamper hakini ke shnong habalawan ka ayom shok ka ba ka dei namar ba kinong shnong kim julet marwei ni tangchi yang sistem shaki penthor ka ba jongki bansho ela ujong ka ba henrei ka jingsho ka ba kalong bai dau paj ba bat da ka bayarap markeliang klem kanu ga jingsiu bainong hangni phni I baki ba khambun hi ki baidan benta ka shok ka ba ki dei shenrang ka dostor kamdei baki kenthai kemla bani shimenta henrei ki kenthai ki don pat la ka jong ka benta ondala poi ha penthor rap ka ba shwa ban ple ya uthop kita aingo shwa ya ublei nong bo nong thau ubla kerkhu ya kerep keryang nadu badang sedang bed ya sembai tat hadu banda poi ka ayom senrai ban ot ya kuba la pen KM biang ya kini rukom shok kaba kabala tip kum kaket kaba pat ba nadu snam arhajar khat nyaw balala bat hauni snam arhajar khat phra ya kini ka jing shok kaba la yo ban sakhi ha kasngi kaba kinong shnong jong shnong kun kila let shok kaba ha ka penthor jai kong saralin lingdo hak ayom shok kaba hak shnong kun ki babun hi ki kenthai pan ki dan benta hak ba pen khre ka bam kadi bat ka ba khampla e ka de ka bam ja tung tam ka ba shinrang kim ju alat bani shim mentalang andala dep sho yo kaba habala de ka por ban ket no yo kaba shaka yeng jong gitrai ki don pan ar benta ka rukam pen poi yo kaba shayeng jong gitrai pen thor kaba ya ka bala tep kum ka shikerwen bat ka ar kerwen ka shikerwen ka mot shilenti hakaba yo kaba la pen poi shayeng tang hakapor mien ar kirwet pan kamot arlenti hakabayu koba la penpoi shayeng hakapor mensngi bat lit shaw biang ban penpoi hakapor men mien kat badang ket ya ukersung bala thap ya koba ne kas im jongki jingket pan penpoi shnong kajudon kajingken hoi bat kajing power artat silinter lenti nakaliang jongi kum kasnong ni kwa ba ban pen biang dengan kajing sok koba ba kajingket koba ba kemangikot kadai garukom kebala la aslam ba ndai kebala ja no aden matala bomba arus nam tam karaw jing cha choka kalong namar ba haging wan poi jing kali poi ki suro kali kala na pun suk ki ba te dena kata kadaw ka ja no tanrai kaliang chok dor bar snong chungi ikwa ba kene gariti ka ba nakaliang chok barim kila la ikwa ya ka ba kanang khim thamai biang in pen I ya la ka chong ka kolsor hakini nong senong jungi bar haga parki para dok personal kari ka jai bereu jungi ngidon ku ka kolsor nila persang masuk senam ban mantaru ngi dang yelek ban ngi kerman ngi dang yelek ni skmat khnang baki longden jungi kin yo I ya ka ba nakaliang ki barim kilala ka cakahi ka dai ki jong resmat dan rai kajing don benta jungi nong senong ban ya panisim benta ka ne ka benta kalong kat kum kajing ha kajing bon chung kuba ông nọ là da ukuba u don tang life hokit temut ngitan kambreu tang life hok kaliang chung kasinong hi kum baju long kiriti nado barim ke baca ngim jodon ni kata ka baisi ke don baik ya ka kajing ya seu kaliang nakawai ka penthor kuba chawai penthor kuba pat long kilai beda ka takanong sngi ba khot yarap kaliang bai kum jodon kajing seu bai no sngi swaban hiar penthor kuba ngi sedon kajing kata kajing yelum lang sodong kanang kin pelong ya kata kajing dua kajing pirat boleh ulak kerhu ya gitu kita yeng beraden tak kisah plate YouTube bah tambah I sebenarnya the plate YouTube aden tak kisah siang ya kajing siang nang ta kibo I mawan syok bah kata ke bah nongkong aden tak kisah ya syok sebentar berkhot ki don lala kacong kam kiba penbiang keba gitu kiba syok mau gitu
nata kiba lum ya ini ki stage gitu kidan lala kacong ke banta korok hoj kidan lala kacong kam kaji syahin ado basdang nado mensuaru omdai tang menta ki pendon kam dak kok bat kaberni ki pendon kam lang bat berni kani ka kersong kadeka ngelak mon ong no kadeka sem cok jingkit te haba balayu ngi sop ikane ka kersong kadai haden ba onda ukuba utam ona menta larengi kitrai penthor ki don kam breu ki don kam ki su antat ki i kumba unlut kumba lai phongut ai kumba lai phokit ai ton rei kat ba kumba pat fitip he ha gajing su ya antat untuk to umdon ko beng mun sen hi utam kala bolong poi no lai phawar dan kumta te haba ula tam no kumba ki sasop ikane ka kersong ko bikon kini ka kersong golong arsya ya gajing ha chongka cingkit pai ba kai haba dei ka kersong don chu don jing seo borok hoj ki badon hang ne ki simanta bani kitlang kami sibuk kit hai tadi temeran lawan lang ikin ya pay nado ka por ka ba biat nado ka por ka ba thung ala ne la hon ikin ya pay tadi temeran